Ka sister ka la pyni bang ïa la ka met ha u khynnah skul. Ka la leit ruh ha ka kamra thiah jong u ha ka shiteng miet. Ha kaba sdang jong ka khana la pyni ïa uwei u khynnah skul, u Jason, ba u dang leh recording na bynta ka jingrwai jong u. La sngewthuh ba u Jason u dei uba sngewtynnat ban rwai bad pyllait ïa ki video jong u hapoh YouTube. Hadien kane la pyni ba ki kmie ki kpa ki la wan buh ïa u Jason bad ka para jong u ka Zoe hapoh skul. U David uba dei u kpa u la ong ha u Jason ba u dei ban ïeh ïa ka guitar ha ïing namar ba u la leh kam kai ha ka jingpule. Hynrei u Jason um ngeit satia ïa la u kpa. Ka Cheryl kaba dei ka kmie ka la ong ba um lei lei. Nangta ka sister Rebecca ka la wan bad ai khublei ha ki. Ka la ong ba ka ngeit ba ki la kmen bha ha kane ka shuti ba la dep. Ka Zoe ka la ong, hooid, ka long kaba sngewtynnat. Kham hadien ka sister Rebecca ka la wan kynduh ïa ka sister Sophia. La sngewthuh ba ka sister Sophia ka dang shu wan ban hikai ha kata ka skul. Ka sister Rebecca ka la ïarap ban rah ïa ka suitcase bad batai ha ka sister Sophia shaphang kata ka skul. Ka la pynithuh ruh ha ka ïa u Jason. U Jason u la ong, ngin sa ïakynduh hapoh klas ha kaba u la leit noh. Katba ka sister Rebecca pat ka la ïalam ïa ka sister Sophia ha ka kamra ha kaba kan hap ban sah. Hapoh jaka sah u Jason u dang peit ïa la ki video. Uwei u paralok u la kylli katno subscriber u la ïoh, ha kaba u la jubab 10,000. Katba ka sister Sophia pat ka dang sngap ïa ka jingrwai u Jason bad doh ïa u hapoh ka laptop. Hapoh klas ka Sarah kaba la itynnad ïa u Jason la slem, ka la kren ha u. Ha kata ka por ka sister Sophia ka la wan rung hapoh klas bad ong ba ka dei ka nonghikai ba thymmai. Ka la ïohi ba u Jason u dang bun kam ban ïakren bad ka Sarah. Ha kaba la ïohi ba ka Sarah ka dang tah lipstick, ka Sophia ka la wan bad knieh ïa u lipstick na ka Sarah. Ka Sophia ka la ong ha ka Sarah ba kan tyngkan ïa la ka jinglong nangne shakhmat. Nangta ka la peit ha ka kot bad mut ban batai, hynrei ka Zoe ka la ong, balei ngim ïa duwai shuwa? Ha kaba baroh ki la ïa duwai, la ïohi ba ka sister Sophia ka khlem duwai satia bad ka peit ïa la ki khmat. Haba la wai ka skul, ka sister Sophia ka la wan sha u Jason. U Jason u la pan map ha ka, hynrei ka Sophia ka la ong ba um lei lei. Ka la kylli hato ka Sarah ka dei ka samla jong u. U la jubab ba um shym don samla satia. Ha kaba ka la leit noh. Ha ka sngi kaba bud, ka Sarah ka la ong ha u Jason ba kam sngewtynnat satia ïa ka nonghikai ba thymmai. Ka la pynpaw ba ha kawei ka sngi u Jason un sa long u nongrwai uba paw. Ka la ktah bad doh ïa u. Ha kata ka khyllipmat ka sister Sophia ka la ïohi ïa ki, ka la phah leit noh ïa u Jason. Ha kaba ka la ong ha ka Sarah ba kam dei shuh ban ïajan bad u Jason nangne shakhmat. Haba ka Sarah ka la leit noh, la ïohi ba ka sister Sophia ka la kham eh ïa u rosary bad ka snam ka la tuid na ka kti jong ka. Haba la wai ka skul, ka sister Sophia ka la phah ap ïa u Jason. Ka la ong, wan hapoh jaka sah jong ka namar ba ka donkam ban ong ei ei ha u. U Jason u la ong ba um shah ïa ki khynnah ban leit sha kamra jong ki nonghikai. Ka Sophia ka la ong, shah lada don ba khot. Kham hadien ka sister Sophia ka la peit bad ïohi ba u Jason u la wan. U la tied ïa ka jingkhang bad ïohi ba ka dang kylan umphniang ïa la ka met. U la peit lyngngoh ïa ka shiphang bad leit noh. Haba u la leit noh, ka la phai dien ha u bad rymmuiñ artat. Ha kata ka miet u Jason um ïoh thiah satia naba u la pyrkhat bad mutdur tang shaphang ka sister Sophia. Ha ka sngi kaba bud, ka sister Sophia ka la ong ha u Jason balei u khlem wan ban ïakynduh ïa ka. U la jubab ba u la klet. Kham hadien ka Cheryl kaba dei ka kmie u Jason bad ka Zoe ka la wan shaw ïa ki namar ba ka dei ka sngi thohdieng. Ka Sarah ka la wan kren ïa u Jason ha kaba ka sister Sophia ka la ïohi biang ïa ki. Hangta ka sister Rebecca ka la wan bad ka sister Sophia ka la pyntip ba ka meisan jong ka ka la pang bad don hapoh hospital ha kaba ka kwah ban leit jngoh ïa ka. Ka sister Rebecca ka la shah ïa ka ba kan leit bad ong ba kan sa duwai na bynta ka meisan jong ka. Ha kata ka miet ka sister Sophia ka la leit sha ïing jong u Jason. Ka la peit tuh bad ïohi ba u dang rwai ha phyllaw. Ha kata ka khyllipmat ka Sarah ka la phone ïa u ha kaba ka Sophia ka la sngap ïa ka jingïakren jong ki. Ka Sophia ka la kum kynjat ïa ka tin ha kaba u Jason u la ïohsngew bad sdang ban leit peit da ka jingsngew artatien. Tangba ha kata ka por u la ïoh ïa ka message na ka para jong u ka Zoe bad rung noh hapoh ïing ban bam ja. Ka Sophia ka la sngew lait ksuid bad phet noh shapoh ka kali. Ha kawei ka miet ka sister Sophia ka la leit sha jaka sah ki khynnah kynthei. Ka sister Rebecca ka la ïohi ïa ka bad bud dien. Ka sister Sophia ka la rung hapoh kamra thiah ka Sarah bad ka Zoe. Ha kaba ka la lap ba ki dang ïoh thiah lyngngai, ka la shim ïa ka kot jong ka Sarah bad buh da u drok hapoh ka kot. Nangta ka la mih noh napoh kamra. Ha kata ka khyllipmat ka sister Rebecca ka la lap ïa ka, ka la ong, phi leh aïu hangne? Ka Sophia ka la jubab ba ka sngew kumba don jingsawa. Ka Rebecca ka la ong, lada phi shem kino kino ki jinglap kiba sniew, wan ïathuh ïa nga. Nangta ka Rebecca ka la leit noh. Ha ka sngi kaba bud ka Sister Sophia ka la phah plie ha ki khynnah ïa la ki kot. Ka Sarah ka la lap ïa u drok hapoh ka kot jong ka. Ka Sister Sophia ka la ong, uei une? Ka Sarah ka la ong, um dei satia u jong nga, lehse um dei shisha. Ka Sophia ka la sma bad ong ba u dei shisha. Kham hadien ka Sister Rebecca ka la pyntip ha ka Sophia ba ka Sarah ka la kyntait ban kam halor u drok. Hynrei ki la pyntip ha ki kmie ki kpa bad la suspend noh shipor ïa ka Sarah napoh skul. Ka Sister Sophia ka la ong ba ka tharai ba um dei tang uwei uba leh ïa kane ka kam, ha kaba ka donkam ban jngoh ïa baroh kawei ka skul. Kumta ki la khura ha ka jaka sah jong ki khynnah. U Father Messi u la ong ha u Jason, kaei kane, naba ngi la lap ïa u bilor kiad hapoh tu sok jong phi? U Jason u la ong, ngam tip uto u dei u jong no. Lada i pa i tip shaphang kane un sa pynïap ïa nga. Ka Sister Sophia ka la ong, ngin map noh ïa u mynta shisien. Baroh ngi la hap ha ka pop bad ngi dei ban sngewsynei. Lehse u Jason un sah noh hapoh skul ha ka sngi Saitjaiñ bad ïarap kam ïa ki sister kum ka jingmap ïa u. Haba ïohsngew ïa kane, u Father Messi u la kohnguh ïa ka jingai jingmut jong ka Sister Sophia bad map noh ïa u. La pyni ba dei ka Sister Sophia ba leh ïa kane ka kam. Na kaba kham mynshuwa la pynpaw ba ka Sister Sophia ka la thok ïa la ka kyrteng. Ha ka jingshisha ka dei ka Laura, hynrei ka la pynïap noh ïa ka Sister Sophia bad tep noh ïa ka ha kawei ka khlaw. Nangta ka Zoe ka la ong ha u Jason ba ka ruh kan ym leit phai ïing satia ha kane ka taïew. Ha ka sngi Saitjaiñ u Jason u la thung syntiew ha kaba ka Laura ka la wan ban ïarap ïa u. Ka la ong ba ka sngewshit ha kaba ka la pyllait ïa ki kudom sopti. U Jason u la peit ïa kane ka jingleh jong ka. Ha kata ka miet ka Laura ka la wan sha kamra thiah u Jason bad lap ba u la samthiah. Ka la record da ka phone bad loit ïa u rosary. Ha kata ka por u Jason u la kyndit na ba thiah. Ka la wan shajan jong u bad doh ïa u. Nangta ka la loit ïa la ka sopti bad sdang ban leh jingïeit bad u. Hynrei u Jason u la kyntait ïa kane tang ba ka la khroh ïa u, ha kaba u Jason um lah shuh ban teh lakam ïa lade. Ha kaba u la pdiang ïa kane bad ïaleh jingïeit ha ryngkat ka Laura. Ha kawei ka sngi ka Laura ka la leit sha kamra jong u Jason. Ha kata ka por ka Zoe ka la lap ïa ka. Ka Laura ka la ong, balei phi wan ha ka jaka sah ki shynrang? Ka Zoe ka la ong ba ka wan wad ïa la u hynmen. Ka Zoe ka la kylli, phi pat phi leh aïu hangne? Ka Laura ka la jubab ba ka wan ban tohkit ïa ka kamra jong u. Ha kaba ka Zoe ka la leit noh hapoh klas. Ka Laura ka la ong ha ka Zoe ba ka duna bha ha ka test, hynrei wat khuslai, ngan ai lad biang ïa phi sa shisien. Wan ban thoh hadien ka klas ba khadduh. Ka Zoe ka la kmen bad ai khublei ïa ka. Haba ka Zoe ka la leit noh, ka Laura ka la buh ïa ka jubab ha ka miej. Haba ka Zoe ka la wan, ka la lap ïa ka jubab ba ka don halor ka miej. Ha kata ka por ka Laura ka la wan rung bad ong, balei phi leh ïa kane? Ha kaba ka la ïalam ïa ka sha ka Sister Rebecca, ka Laura ka la ïathuh ba ka Zoe ka la peit tuh ha ka test. Ka Sister Rebecca ka la phah mih noh ïa ka Laura. Nangta ka Zoe ka la kam ba ka la peit tuh, hynrei ka la don lypa halor ka miej. Ka Sister Rebecca ka la sneng ïa ka Zoe bad ong ha ka ba kan duwai ïa la ki jingbakla. Ka Zoe ka la kohnguh bad ai khublei ïa ka Sister Rebecca. Ha ka por miet u Jason u la leit sha ïing mane, hangta u la phla ba u la leh pop namar ba u la ïahap kurim. Hynrei khlem poi pyrkhat dei pynban ka Laura ha kaba ka la wan sha u. Ka la shong ha syndah jong u bad ki la ïaleh jingïeit. Ha ka sngi kaba bud u Bishop u la wan bad u la ïathuh shaphang ka jinglong jong ka Sister Sophia. Haba ïohsngew ïa kane, ka Sister Rebecca ka la sngew kyndit namar ba ka pher na ka jingïathuh jong u. Ha kata ka por ka Laura ka la ïohi ïa ki bad leit noh da kaba buhrieh. Kham hadien ka Sister Rebecca ka la leit tied ïa ka jingkhang jong ka Laura, hynrei kam don shuh. Nangta ka la ïohi ïa ka ba ka mut ban leit noh. Ka la kylli ha ka Laura, phi mut leit shaei? Ka Laura ka la jubab ba ka meisan jong ka ka la pang jur, kumta kan hap ban leit peit ïa ka. Ka Sister Rebecca ka la ong, ngin sa duwai na bynta ka meisan jong phi. Bad ka Laura ka la leit noh. Katba u Jason pat u dang don hapoh ïing bad thiah kai. Ha kata ka por u la ïoh ïa ka message na ka Sarah, ha kaba ka la ong ha u ba un wan party hapoh ïing jong ka. Ha ka por bam ja u Jason u la ïathuh ha la ki kmie ki kpa ba u mut ban leit sha ïing jong ka Sarah. U David u la ong ba ka kham bha ïa u ba un sah hapoh ïing bad pule kot. U Jason u la ainie ïa la u kpa bad leit noh. Haba u la mih shabar, ka Laura ka la ïohi ïa u, ha kaba ka Zoe ka la mana ïa u ba un leit, hynrei um pynskap satia. Hapoh ïing jong ka Sarah, u Jason u la shim ïa ka wine bad dih. Ka Sarah ka la wan sha u bad kylli la u wanrah ne em ïa ka guitar. U la jubab em. Ka la ong ba kan sa wan phai biang sha skul namar ba u kpa jong ka u la pynbeit halor kane. Ka la ïalam ïa u hapoh kamra thiah, ha kaba ka la sdang ban leh ïeit ïa u. U ruh u la pdiang ïa kane, hynrei u la kynmaw ïa ka Laura, ha kaba u la sangeh bad leit noh. Katba u dang ïaid ha ryngkat u bilor kiad, u pulit u la wan sha u bad sdang ban kylli ïa u shaphang u bilor kiad. Ha kata ka por ka Laura ka la wan poi bad pyrshang ban ïada ïa u Jason. Ka la ong ba une u khynnah u don jingduna ha ka bor khlieh. Ka la kren ruh shaphang U Blei, ha kaba u pulit u la map noh ïa u. Nangta ka Laura ka la ïalam ïa u sha ka jaka ba ka sah. Ka la ong ha u ba un ïarap lem ban loit ïa ka sopti jong ka, ha kaba ka la phong da kawei pat ka sopti. Ka la wan hajan jong u bad ong ba kan sa ïalam noh ïa u sha nongbah Paris bad ym don mano mano ban pynïakhlad ïa ki. U Jason u la kyntait ïa kane, u la ong kane ka dei ka jingbakla kaba khraw bad ka la kut noh mynta. Ka la ong, dei namar ka Sarah ne ba phi kren kumne? U Jason um thie satia, ha kaba u la leit noh. Ka Laura ka la bitar bad ïam artat. U David u la ïohi ïa u Jason ba u shong harud surok, ha kaba u la wan ban shong lang bad u. U la ong, baroh shi katta nga la pynduh jingkyrmen ïa phi shaphang ka sap rwai kaba phi don, hynrei mynta nga la sngewthuh ïa la ki jingbakla, ha kaba u la kdup ïeit ïa u Jason. Hapoh skul, u Jason u la wan phai sha la ka kamra, hangta u la ïohi ïa ka Laura ba ka thiah khlem tip briew satia. U la kyrsiew ïa ka, hynrei ka khlem khih satia. Kumta u la pyrsad mynsiem ïa ka, ha kaba ka la khih, bad u Jason u la sngewkyndet halor kane. Ka la ong, nga tip ba phi dang ïeit ïa nga. U Jason u la ong, balei phi leh thok kumne? Ka la ong, nga la pyrkhat ban pynïap noh ïa lade, hynrei nga tip ba phim kwah satia ïa kata, ha kaba ka la leit noh. Hapoh klas, ki khynnah ki dang ïa duwai, hynrei ka Laura pat ka khlem duwai satia. Ha kata ka por, ka Sister Rebecca ka la ïohi ïa ka. Ka la pyntip ba ka Sarah kan bteng biang ïa ka jingpule. Ka Laura ka la peit dom haba ïohi ïa kane. Haba ka Sarah ka la ïakren bad u Jason, ka Laura ka la peit bishni ïa ki. Hapoh la ka kamra, ka Laura ka la lymwir bad bitar. Kumta ka la leit sha kamra sum jong ka Sarah bad sangeh bunsien ïa ka ha ka kynroh haduh ba kan da khlem ha madan. Nangta ka Laura ka la shim ïa ka sabon bad pynhap ha madan bad ka la leit noh. Katba ka Zoe pat ka la leit sha kamra sum bad sngewkyndet haba ïohi ïa ka Sarah. Nangta la pyni ba la kit noh ïa ka Sarah hapoh ambulance. Haba ïohi ïa kane, ka Laura ka la leh mynleh kum kaba sngewsih. Hadien ka jingduwai na bynta ka Sarah, ka Laura ka la kren ïa u Jason. U Jason u la ong, ïathuh ha nga ïa ka jingshisha. Ka Laura ka la ong, ki pulit ki la kdew ba ka dei ba ka Sarah ka la kum btuid ha ka por sum. Ka la pyni ha u ïa ka video por ba ki ïaleh jingïeit. U Jason u la tieng haba ïohi ïa kane bad ong ba kan delete noh. Ka la ong, nga lah ban thad online lane ngan ym leh ruh. Ka la pynpaw ba ka kwah ban phet noh bad ong ha u ba un wan bud ïa ka. Haba u Jason u la khreh ban leit phai ïing, ka Laura ka la pynpaw ha ka Sister Rebecca ba ka meisan jong ka ka la khlad noh, kumta ka kwah ban leit on tep ïa ka. Ha kaba ka Sister Rebecca ka la shah ïa ka ba kan leit. Ha kata ka miet, ka ïing jong u Jason ka la wan ban bam ha kawei ka restaurant, katba ka Laura pat ka la wan sha ki bad pynithuh ïa lade ha ki kmie ki kpa jong u Jason. Ki la pdiang sngewbha ïa ka bad ong ba kan bam lang ha ryngkat bad ki. Katba ka Sister Rebecca pat ka la kren bad ka receptionist jong ka hospital shaphang ka meisan jong ka Laura, hynrei kata ka briew ka la pyntip ba ym don satia kum kata ka kyrteng ba thiah pang ha kata ka hospital. Ka la pynpaw ruh ba ka kyrteng jong ka Sister Sophia kam shym don satia ha ka hospital jong ki. Haba ïohsngew ïa kane, ka Sister Rebecca ka la sngew kulmar jingmut. Hapoh ïing, u Jason da ka jingartatien u la ong ha ka Zoe ba kam dei satia ban ïathuh hano hano, ha kaba u la pynpaw ba u la ïashong lok bad ka Laura. U la ong ruh ba ka Laura ka la byrngem ïa u ba kan thad online ïa ka video jong ki lada u ong ei ei. Ka Zoe ka la ong, ngam i shaniah satia ïa kato ka briew ba ka dei ka sister. Ha kawei ka sngi, ka Sister Rebecca ka la khot ïa ka Laura hapoh office. Katba u Jason ha ryngkat ka Zoe ki la leit sha ka jaka ba ka Laura ka sah, u Jason u la pyndonkam da u screwdriver ban plie ka jingkhang. Ki la peit ïa ka laptop jong ka bad shem ba kam dei satia ka Sister Sophia, hynrei ka Laura. Katba ka Sister Rebecca pat ka la ong ïa ka Laura, balei phi shukor shaphang ka meisan jong phi? Ka Laura ka la pyrshang ban ai daw da kumne da kumtai, hynrei ka Sister Rebecca kam ngeit satia ïa ka. Ka la shim ïa ka phone bad ong ba kan kylli tohkit shaphang ka skul ba ka Sister Sophia ka hikai mynshuwa. Ka Laura ka la knieh ïa ka phone, ha kaba ka Sister Rebecca ka la ong ba kan leit ïathuh ha u Father. Kumta ka Laura ka la shim ïa ka lam bad tied ïa ka Sister Rebecca. Nangta ka la shim ïa u shabi bad khang noh shapoh ïa kata ka kamra. U Jason bad ka Zoe pat ki la wan tied ïa ka jingkhang, ha kaba ka Laura ka don shapoh. Ki la khot ïa ka kyrteng jong ka Sister Rebecca, hynrei kam thie satia. Bad ki la leit noh ban wad shapoh ïing mane. Ka Laura ka la bud dien bad shim ïa u ding buh mombati. Ka la wan sha ki da kaba buhrieh ïa u ding hadien. U Jason u la pyni ha ka ïa ka laptop bad ong ba ki la tip lut ïa ka jingshisha. Nangta ki la mut ban leit noh, ha kaba ka Laura ka la tied da u ding ïa ka Zoe. Kumta u Jason u la ksih ïa ka Laura, hynrei ka la shoh kylla ïa u, ka la mut ban tied biang da u ding ïa ka Zoe. Hynrei ha kata ka por ka Sister Rebecca ka la wan poi bad knieh ïa u ding na ka. Ka Laura ka la shoh ïa ka bad ksih da u rosary, ha kaba la i kumba kan pynïap noh ïa ka. Katba u Jason pat u la sei ïa u screwdriver bad dung ha ka met jong ka Laura, ka la pyrshang ban pyneh ïa lade, hynrei kam lah satia, ha kaba ka la ïap noh ha madan. Nangta u Jason u la kdup ïa ka Zoe. Kham hadien la pyni ba u Jason bad ka Zoe ki la pyndep ïa ka high school. U David u la ong ha ka Zoe ba ka kali jong i mei mynta kan long noh ka jong phi. U la pynthied guitar thymmai ruh ïa u Jason ha kaba u la kdup ïa la u kpa. U Jason u la kmen bad pyrshang ban tem ïa ka guitar ha kaba ka phlim ruh ka la kut noh hangne.